Kan dei kawei ka party kaba lah ban lead ïa ka Eastern India jong ngi. Bad da ka jingtrei shitom jong baroh ki opposition member ka ktien, lehse ha kawei ka sngi ha u 2024 kan ïoh ïalam kane ka party ïa ka ri India baroh kawei na ka jingïalam Prime Minister ka Mamata Banerjee. Ka jingjoin jong nga ïa ka party kan sa long ha ka por kaba at the right time, ha kaba ngan ïaid sha ka constituency bad sha ka district baroh kawei jong ngi, khnang ba ngin lah ban pynsngewthied. Te tang itai sir, nga ngeit ba ngan ym lah ban ong ïa phi hangne ba lano, hynrei it'll be soon. Not only me, many youths of the state of Meghalaya will join Trinamool Congress.